Haga jingja ka bapau nam ka ying bishar bakar pang jong ka NIA Delhi kala pha set patok yan riungut ki bar jela hadu khatweisni. Katkum ka jinglab jong ka National Investigation Agency uni unong syakno ularung Shamiram hadin ba ulalet sa Myanmar balaong ba uladon ka jingïadei bat ki kynhun kieng atiar. Las baru ba ki dei ki jingyo jinghikai bat ki balawan ra ya ka jingket ka bahe jong ki drone sa India.